Khubor ka Pyrthei TV. Hadirin bagi pulir kila yo jingtim bagi don kiseng ki balai bandawa pisa na ki basyong dukan na yaudo bat kendailan ka special cell jong ki pulit ka East Khasi Hills District lapan abshrib ban yo kem ya ki badon kti. Karkum ka kerwa balapha do Superintendent of Police City uba Vivix EM la ong bahaga ni ka jing pen abshrib la yo ban kem ya sangut ki brio katpa kidang ICT dawa pisa hakawai kedukan. Ki pulit kila register suwo motor case sa Sardar Police Station. Kakerwa Khubor kalaong bagi pulit kidang tokit benya yakni kisawut kenang manjok kem sai ki weipat ki badan keti. Kajing alang menengkong jong ka textbook revision committee katanat puli puthi kasalong hakashi tarik unai wing arhaza arpulai banya theria tai sani hakabayadai bat kajing penthamai no yaki kot jong school ki badan hakajilla Meghalaya. Menteri Katanat Puli Puthi ke Sarkar Jylla urakam esangma hakajing kren bakila Pyrthei Khubor lai thu ba kajing alang perkhat kam kan long hasketarian hakaba kindan lang ki khot jong ka textbook revision committee ki bakanthum yaki officer na Katanat Puli Puthi na ka Directorate of School Education and Literacy ka Directorate of Research and Training ka Meghalaya Board of School Education bat ki start ki jhan ka sarkar ka sa shongjing alang byang sa shisien bat kinong alam jong ka Harijan Panchayat Committee shwaban ai ka jubab sa Meghalaya High Court hakabaya dei bat ka jing pen khre jong ka sarkar Jylla ban pen kriya no ikibrio ki basa haswi palin them ya maulong hakajing akram mikala Pyrthei Khubor uba prestun ulaong batang shudap ban shongjing alang bat kinong alam ka Harijan Panchayat Committee ka sarkar ka sependam yala ka kamram ban pha ya ka jubab sa ka yeng bisar. Hadian balami ka jing persya na kibabun balang ban penkut ya ka tamasa cherry blossom haka khat khandai tari ubnai nai wing ka bahab ru haka sngi ublai. Usembut Menteri Rangba ka Jylla uba prestun tensong ulaong ba ya kate ka tamasa kan sedang hadian ka lai beji janmin andala wai ka jing seng. Habai kran kila Pyrthei Khubor uba prestun tensong ula kular ki pai ba jong ka Jylla da ka ba ong ba kani kamdei baki kwa ban penkut haka sngi ublai. Hendrai kini ke program ke balai ni sausngi ke syujaran khat bakan kutno hakasngi ulai. Ke Khasi Hills Autonomous District Council hadin bakla yo jing menjur na ulat ke Jylla. Menta kala thongno da ka delimitation committee ke ban pet benia bat phia yaki katu katni ki constituency ki bahap hapo uput usam jong ka council. Hashwa jong kani na kalyang jong ka executive committee kala yo pediang na ki babun ki shnong baki kwa banya sono bat ki constituency ki bakhamsuk hakalet kawan bat ki bakhamjan. Habai kran bat Deputy Chief Executive Member ka KHDC uba penshngan NCM ulai thu baha ka alprodutrik ubnai nailur mentau snam kila pha syakatanat District Council Affairs ban yo jing menjur na ulat ka Jylla bat haka arpodutrik mentau benai Risaw kila yo ya ka jing menjur na ulat ka Jylla kumshi benta bante laka mi ki ba Jylla haka kam khai pateng ka Nyautrap Achik National Movement South East District ka bahap hapo ka sora kila dawa na Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ban sange ya ka jing ai trading license hamajai ka Meghalaya Gymnastic Association kalaya biteng halai jong ibori barit ban plilat ikikhna bakin yo ban mi khmat panyakhun ha ka Meghalaya Games ka ban salong hanong batura hau banai kala langkot araja arpusaw da ka bapelong ki program ai jing hikai yakni ka jing ai jing hikai bat kilan men la pelong na do ka arpoi tarik hado ka arpusaw tarik Risaw ar hajar arpulai karkom ukurwa balapha da ka secretary jong ka Meghalaya Gymnastic Association ka kong Lucy Malyang kala pentim ba ka jing ai jing hikai la pelong ha indoor hall jong ka school ba nehu ha ka balawan ra khnang ru yo coach pakerpang ka tau Arjun Singh ubadai na po Dibrugarh District jong ka Jylla Assam balaya rap lang da ka kong Aidalin Malyang ka breka assistant coach kalong shisha ka jing song sarong ka bakraw na ka benta ka Jylla Meghalaya hadian bakirang bakithayale ka taekwondo na ka Jylla kibalit ban mi khmat ya kari India kila yo ban khur jing job bat ban ra bun tili kitakma kini ki sablaya le ka na ka Jylla kibalit ban mi khmat na kari India haka first Bangga Bandhu Open International Taekwondo Championship ka badang longdang shen hakari Bangladesh kilala banwan ra real tili kitak maksiar kawai kitak marupa bat san tili kitak marno da ka jing thmu na ka banta banwan ra jingshai chikishnong githau Sanjay Kumar Agarwal ubalongru chairman jong ka CBIC ulawan bat pli yaki solar light ka bapen yo shaki saw tili gishnong kini gishnong kibala yo pediang yaki tigi solar light ki kenthum ya ka shnong maujrong light so plia so ra rim bat ka shnong mau kedong
Kani projek kahap hapoka initiative under Swachh Bharat Mission la be pisaru ya kani projek hakajinglut kabakot khandai lak tingka. Kaseng Congress kalawa ya kapus Shabar jong ka office jong ka halaknu ban peni ba Rahul Gandhi ude kurtong menteri rang badu jong kaseng Congress kadba president jong ka Uttar Pradesh Congress Committee pan u Ajay Rai kum ukurtong menteri rang ba House nem Arhazar Arpunyau. Ka special cell jong ki pulut Delhi kalayo ban kemya argot kinong Nepal but we nong India ubana Uttar Pradesh kibade ki snar khai drugs ki bashir khai. Na kini layo kurum reply kilo kunja drug uba shongdor hadu life hokulur tingka. Kelawan ra yaute kunja na Nepal sa India. Layo man kemeki hadien balayo jingtip batikna yakayat kayeng jongki. Menteri rong badu kari Narendra Modi loong ba minshwa ka sarkar Congress kamtre ban bang pisabun yakatnat yaleka ni ka sports. Hendrei ka sarkar jong u kelawan ra yakambang tingka ka balaisha ban yakabaka Congress kalamang yaka sports. Ulakren yakani hakasngi ba upli yaka National Games sa Goa. Umodi ulaya ro ikinong yaleka sports ka India namar ba menta ka sports kalakio ha India. Ka Election Commission kala Panjing Shai na Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma bat na ka General Secretary ka Seng Congress ka Priyanka Gandhi namar ba kila pinkhen yaki kindon election. Ka Commission kala hukum ba kidi ban pinpoy yaki jubab jongki ha ka janme jongka lasngi ublain. Ka Election Commission kala Panjing Shai naki namar ba ka rukom yalap election jongki kalong ka bakta shimet bat ki pinkhen ru yaka Model Code of Conduct. Kalami ka jinga siat mar Kylleng ha pedeng kisipai ke India bat kisipai ke Pakistan ha Arnia sector jong ka Jammu. Kisipai BSF kila keno ba kisipai Pakistan kila siat ha ketem jong kisipai India ha kambit singe palai ha kapor prabaji AA kumta kisipai India ru kila penpai kala. Ka jinga siat hadu mentaru kadang peteng. Kaying bishar ha Qatar kala rai penrem ban pinstom da ka ba penyap iki prangut ki Navy bala shong that ke India. Bala keno ba kilawan besintiat ya ka Qatar na ka benta ka Israel. Ke India kala kendit ya ketika rajong ka ying bishar ha Qatar berkala ong bakan ya kun ya kani ka mukadama. Kisim Amor Falcon kilawan poi ha Nagaland berkatanat forest jong ka Nagaland haringkat kejinga trilang berkikinhun ba per kila shim ni kilat kilanti ban ajing ya dayaki. Kibor penyat district la penmi ya kajing maham ba ambit ban siat ni penyam ni penmensaw ya kiti kisim. Sangut kila no kila kelon yam ha kejinga kun berkisipai Himachal sector ha Jammu and Kashmir. Kita kisan ngut kile no kidi khot jong ka LED. Kalami ka jinga siat ha kapor bagi sipai kile ben khenra ha ketem jong kile no kabadan ha katika than. Ka Ethics Committee jong ka Lok Sabha kala khot hajar ya ka MP jong ka Trinamool Congress ka Mahwa Moitra bakan wanmi ha ka Laikpui Tarik mentau benai ban jubab halo ka jingkeno baka bam pisa nau he saipan ban kili jingkili ha yeng darban. Kajing khot hajar jong ka Moitra kadai hadin bau MP ka BJP Unishikan Dube ulang mudoi syaulam pang ka Lok Sabha. Unang penya jong kawai ka residential school ha Gujarat ulah syaptengan haki kendon an haki pulit nambar ba upin shitam yaki khat arngot ki khna da ka bakentha iki da ka shamot ka baklun nambar ba kimla ban khithia. Kajing sha pengat kendon an jong u kadi hadien ba ukpa jong khna lali ujor shi pulen namar ba ukhun jong u la pedung ding bala keno ba unong pet ujule kumne man nakasngi. Hakapor bagi Hamas ki hertmakan san ya ke Israel haka nyautrik Risaw arta apulai. Kladan hadu arspa arpu arngot ki brio ki bla syara abor. Hendrai na pedang kini ki Hamas kila pentim basan pongot kila yam nakada kucing sya terbom haka Israel. Hendrai ki Israel kala kentai ya ketika jing keno bat kala ong bagi Hamas kila penyap ya kita ki brio kenang bagi Israel kan sya keno. Ke Israel Defense Forces kala keno bagi Hamas kimsha ikiri upat ba bakin mi neki jakasa jongki nakithan chatei jongka Gaza. Ke Israel kala keno bagi Hamas kila khanglen tiru yaki surok ban lech ki phang shathi jongka Gaza bat kim island ikipat ba bakin mi neki jakasa jongki. Ke Israel kala pha mi no ikipat ba namar bakadon jingthmu ban the da ka bating e yaki Hamas ha Gaza. Kitup kiman jongka Israel kala rong haki benta shatei jongka Gaza strip ban khenra yaki kitam jongki le no Hamas. Kisipai ke Israel kala penjat penpra yaki babun ki kitam bat kijingtei jongki le no Hamas. Bat kala set penpraru yaki tup kiman jongki. Ka United States kala keno baka Russia kala penyap bet kisipai jongka ki bom ko ngu yaka hukum hakat ma persya yaka Ukraine. Unong aktin jongka National Security jongka US uloong baki commander jongki sipai Russia kala berngem yaki pertan sipai jongki balada ki kenrandin an set yap yaki. Ka US kala penbena pakan yarap sa shispa $1 million ki tiarthma yaka Ukraine.
Kakertong kabawan balai ha kajinga tunjuk bor shwa ka election president Argentina ka Patricia Bullrich kelapen bena bahkan Krishan yau kertong kaliang persya abuan baar ujevia melay ha ka election president ka banlong hau bena iban-wan. Menteri rang badu berim lani premier berim ke China uli ke yang balakla ha kerta ka ba rubu prasnem laong ba kajing klajong kadai na kada kajing pang kende syadam. Ukiyang uday babat yakakam hapo kajingalong President Jong Xi Jinping lakumba shipau snam AA kata na du snam ar cakhatlai tat hadu bon syong thaj no dang mentahi usnam. Kila Pyrthei Khubor kila pentip ba udon ha Shanghai bandit Shanghai pengan. Hendreu la yo penban ya kajing pang kende syadam bat ulakla no. Ulakla no hashtag senya jong kasngi palai. Ke Supreme Court jong ke Nigeria kala pengsan yo Presiden Bola Tinubu bat kala ong ba kajing job jong ya ke election kadai ke bakhuj bat ula beteng biang no ya ke kam jong ke Supreme Court kala tian bishar yo Presiden hadin ba kidan angut ki bai kun persya ya kibalalet ban mudui shing bishar da ka bakendo ba kajing job election jong Presiden kadai ke balik tu bat kam dai ke bayat kat kun kendon ai. Ke Election Commission jong ke Pakistan kala penmena bakan pelong ya ke election hakapor ke babiang. Bat kanun penslam, bat kalak kemil enti bak election kan long hakatayo ke bakhadu jong ukala langkot ar hazar arpusa. Ke commission kala pentim ba kajing penkre ya ke election kala biang nadong syadong bat kabasa kalong tang ban sypen bena ya ke Tarik. Almarhum Sultan ubadi Sultan jong ke Johor ula syajid ban long kum usim bakhatsan jong ke Malaysia. Lajid yu da ke kunhun jong kinong sensha ni ke Conference of Rulers. Shimti kum usim hakalai puitri ukala langkot ar hazar arpusau bat mi bujadiru ya Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah. Ikitu kinong Khubor hakimat kimat mentarsi. Kublai.